U President ka Khasi Student Union, KSU, u samla Lambokstar Well Marngar, u la pynpaw ïa ka jingpyrshah kaba jur ïa ki kyndon kiba ki nongmihkhmat ka Harijan Panchayat Committee, HPC, ki la dawa ba dei ban ai jaka ïa man kawei pa kawei ka longïing 200 mitar sawdong bad ka dei ban bei pisa ba kin shna ïing. Ka sorkar ka dei ban pynkynriah beit ïa kiba shong ba sah ha katei ka jaka ki ïing basa, ïa kaba ki dei ki nongtrei sorkar, bad lait nangta dei ban shu kyndang beit ïa kiba sah be-aiñ. Kumno da ki nongtrei sorkar ki buh kyndon pynban ïa ka sorkar, ong u samla Lambokstar, da kaba bynrap ba kine ki dkhar ki dei tang ki nongshong shnong wai bad ka sorkar ka dei hok ban leh ïa kaba ka sngewbit. Lada ki trai ïing ki phah mih noh ïa ki nongshong shnong, hato ju don ka rukom ba ki nongshong wai kin ong ïa ki trai ïing ban thied jaka bad ban tei ïing ïa ki, buh jingkylli u samla Lambokstar Well. Na ka liang ka KSU lyngba u Lambokstar Well ka la ai jingmaham ïa ka sorkar ba kam dei ban sngap ïa ka jingdawa jong ki. Hynrei lada ka sorkar ka pyndem tdong ha ki, dei ban shim jingkitkhlieh lada jia ei ei. U la ong ruh ba ka seng ka la ap ïa ka sorkar ba kan pynkynriah ïa katei ka jaka bad kumta ka dei ban leh ïa ka kam kaba dei, ym ban heh tang ka tyngam. Haba bynrap lang na ka liang u samla Donald V Thabah, u la ong ba lada kiba na Punjab ki wan ban mushlia ïa kane ka kam, balei kim lah ban rah biang noh sha ka jaka kaba ki wan? Namar kine kiba shong hangne ki dei tang ki nongbuhai shnong. Shuh shuh u la ong ba ka sorkar ai kan leh katba ka leh, tangba ka dei ban weng beit ïa u thngiat na kane ka jaka, namar kiba bun ki jingjia ba sngewsih ki la jia ha katei ka jaka. Ki kren ba shai kine kam kong ba la kum ki ka government kan fulfill ïa ki demand ki ka sawthuh government ka ban sa jia. Haba ngi ong ban, haba ka sorkar ka ong ban shim noh ïa kita ki nongtrei la jong ba shong hangtei, ban pynkynriah sha kawei ka quarter ne ki jaka ïing sorkar kiba ju pynshong ïa ki nongtrei, pynkynriah shata kaba dei ka lynti. Kumba leh ïa kiwei ki nongtrei sorkar ruh. Hynrei kata ka blueprint sa ba kumno sorkar kan pynkhreh. Dak jingkylli ba heh hangta, ka blueprint ba kumno. Hynrei ngi por kan ba shai ba sorkar kam dei ban entertain ïa kine. Bad kine ki, kim dei ki khun khliengpoh na sorkar. Ki don hok ïa u mynta ban dawa kata kata. Ki dei, kim dei ki kpa ki mei jong ka jylla Meghalaya. Kine lei ki tang shu wan shong thap ta khein ne. Lei kum ka jait ma dei shu jem lei, dei bym jem lei, dei numno hap shu thang lei. Sorkar naduh ka day one, baroh ngi ïakren ong ba ban pynkynriah ïa ki nongtrei ba shong hangto. Nongtrei, ki nongtrei jong ki tnat sorkar ba pher pher. Trei kita ba shong thap, shong be-aiñ lei ngi donkam ban ïakren. Te, ki dei tang ki nongtrei sorkar, haba ka sorkar ong kam ong ban ïakren ïa ki sha surok, sha nala, lei ngi lei pynshong ha kawei jaka. Te kin dei sha kut ïa kano ngi ruh ma. To. Te nalor kata khyndiat khyndiat kam dei ka jong ki kita. Shu long ba shong thap shong ei. La bam ei, la shong ei kata ka snem, ki dang kwah sa ei ba. Ki hap ban sngewthuh, ki hap ban peit ïa kaei ba ka wan ka direction na ka liang ka government ruh. Ka government ruh da kita ki nongtrei jong ka sorkar, ki pyni bor ïa ka sorkar, nga tharai ka sorkar ka sngewthuh la jong ka kamram dei ban leh. Kwah ban ong ka long ba, ki kren ba shai ka long. Ïa kine ki briew. Ka phi sngewthuh ba phi donkam ban leit sha jaka ba ka sorkar pynbeit, te quarter bapher bapher ba ka sorkar ka pynbeit ïa kita ki nongtrei jong ka. Kohnguh ïa kata, hynrei kim dei pat ban pyni pat ïa la jong ka bor ban dawa la jong ka jaka, ka jong ka khyndew, la jong ka ïing ka sem. Lada ki pyrshang ban leh kumne, nga tharai ym dei tang ma ngi ban khih ban ksar, hynrei ka por hi kan sa poi ba bun balang ka sa pynthei da kano kano ma ka lynti. Ngi kren da kaba shai kata. Te ngi kren ruh ka kyrwoh kaba shai sha kine briew ba shong ba sah hangtei. Nai sngewkhraw bad nai sngewbaheh. Katba dang ïaishah, katba dang jem. Da ka jingïaishah bad ka jingïaijem baroh shi katta. Da ma ki ki pyrshang pyni pat da kane ka lynti ruh kum long kum man. Nga tharai ym donkam hi ïa ki ban ong ba kin nang dawa kata ka khyndew ka shyiap, kata ka jaka ban shna ïing shna sem. Nga tharai ynda la wan biang ka jingbitar sa shisien sa shuwa jong ba bun balang, nga tharai kata ka jaka shu madai, hano ma ka khlem mai. Kata ka long ka message kaba shai ba ngi kwah ban kren ka sngi. Bad ngi ngeit ba ka sorkar ruh kan da sngewthuh ba kam dei hi ban pynsngewbha ïa kine ki briew. Hynrei ki ban leh ka jong ka kamram katkum ka lynti ba dei ban leh. Namar teng teng lada shah pynpra ïing pra sem ki pyrdoh pyrsnam, Ngim ju i ba kita ki paralok parsnam jong ngi kin dawa ong pynshna ïing pynthied khyndew jaka jong ngi. Sita ki ong ba ki shong sah biang. Hynrei te ki ba bun ma ki shong biang, sah biang. Ïa ki ba sah biang ne na ïakren. Pynkynriah wut wut ïa kita ki nongtrei, ïa ki ba sah biang ban kam ïakren leh lang jong ka kamram. Kata ka dei ka duty paw jong ka government ka dei ban leh. Kumba ka leh lang ïa ki paralok parsnam, ïa ki juh ruh ka dei ban apply the same yardstick ïa ki briew ba shong ba sah te. Ba ki mih, ki ong ba ngin kohnguh ïa ki ba ka sorkar ka tyrwa. Ri ki ryngkat ki kyndon. Te ki kane ka pyni ba ki ma ki ka skam pyni long halor ban ïa ka sorkar ruh. Te lehse kan poi u pud ba sakam mat ka assembly, ka sakam mat ka secretariat, kine ki office sorkar ruh ka ong kine dei jong ngi. Ngi briew. Long ine jingsdang. La kine kynhun kin ailad, ïa kine kynhun kin sa mih sa pat kiwei kynhun. Mar kiba shong sah khamtam ne sor Shillong lei ki bun kiba shong thap. Te nga tharai ka sorkar kane ka dei ka ban sngewthuh ïa kane ka lynti khnang ba kaei ba ka jia mynta ka ban address bad kim dei ban jia dei na bun. Nalor kata ruh ka khyndew ka shyiap mynta kam dei jong ki. Hai te ka slam ki kam khyndew jong ki. Ka jaka lei jong Hima Mylliem. Te kumno kin shu kam ba ka jaka jong ki. Mynno hai ka aiñ ba ka ailad jong ki ba thied jaka, kata dei ka dei hap ka shu dei. Mut ma ki mut smen ïuh roi ba ngi ka Land Survey Act. Te ngi sngewthuh ïa kata kine ki briew la mut ban pyni la jong ka reng. Te dei kamram jong sorkar kaei ban leh. Namar ba nalor ba ki shu wan shong ei, pyrshang bad ka bam ei, pyrshang ruh ka ban i pyni bor. Te la kim sngewhun sngewjuh shuh ban sah hangne ka Bri u Hynñiewtrep jong ngi hangne jaka jong ngi, kan bha ïa ki pynleit phai noh shnong ba ki wan. Ngi kwah ruh ban kren kaba shai mynta ka sngi long na ka por sha ka por ba dei kine issue them motor. Ngi i ki wan ba kine ki briew wan shabar. Ki wan ruh mushlia. Te la ma ki ki sngewkhia ïa kita ki jong ki jaitbynriew la jong ba shong hangne ba ong ba shah ïuh roi kumta ter ter. Shim noh ïa ki ïalam shnong jong ki. Ne shano ka jaka ma ki kam poh ïing ka kam ïing jong ngi. Kim dei ban mushlia ne shakhmat. Te kine ki briew ba sngewbha ban ong kiba shong ba sah hangthie khamtam ki bang dei hi ki nongtrei sorkar. Ïaid kum ka lynti kaba ka sorkar ka dep ai direction. Kita kiba ka sorkar la dep ban identify ba ki dei ki nongtrei sorkar. Ngeit ba ka sorkar kan pynkynriah noh mardor ïa ki. Bad ngi khmih lynti ba kaei kane ka long pending issue kan urlong. Kaba ngi angnud ym dei tang ki issue hynrei baroh ki nongshong shnong. Namar hangtei ka jaka ym dei tang ka jaka ba la wanrah kata ka jingkhim jingkhapngiah hynrei mih bun ki jingsniew kiba ngi sakhi na ka por sha ka por. Kiba bun ki jingïatyngkhuh, kiba bun ki jingshah shoh, kiba bun ki jingshah thombor jong ki paralok parsnam jong ngi ba ïaid lynti ha ki por. Ngi la long jem ha kine ki snem kumba ngi ïa ap ïa kata ka komiti ba ka sorkar pynïaid beit pynïaid lynti. Te ngim kwah ba ka sorkar kan lehkai kane ka kam hynrei ngi kwah ruh ba ka kam kan sawa kham jam ïa kaei ka jingangnud ban pynurlong kaei ka mat jingdawa jong ba bun balang. Te hynrei kaba khatduh nga kwah ban ong ka long ba ngi kren kaba shai ka long ïa kine ki briew. Ka phi sngewthuh ba phi donkam ban leit jaka ba ka sorkar pynbeit te quarter bapher bapher ba ka sorkar ka pynbeit ïa kita ki nongtrei jong ka. Kohnguh ïa kata hynrei kim dei pat ban pyni pat la jong ka bor ban dawa la jong ka jaka, ka jong ka khyndew, la jong ka ïing ka sem. Lada ki pyrshang ban leh kumne nga tharai ym dei tang ma ngi ban khih ban ksar hynrei ka por hi kan sa poi ba bun balang ka sa pynthei da kano kano ma ka lynti. Ngi kren da kaba shai kata. Te ngi kren ruh ka kyrwoh kaba shai sha kine briew ba shong ba sah hangthie. Nai sngewkhraw ba nai sngewbaheh. Katba dang ïaishah ka dang jem. Da ka jingïaishah bad ka jingïaijem baroh shi katta. Da ma ki kin pyrshang pyni pat da kane ka lynti ruh kum long kum man. Nga tharai ym donkam hi ïa ki ban ong ba kin nang dawa kata ka khyndew ka shyiap, kata ka jaka ban shna ïing shna sem. Nga tharai ynda la wan biang ka jingbitar sa shisien sa shuwa jong ba bun balang nga tharai kata ka jaka shu madan hano ma ka khlem wan. Kata ka long ka message kaba shai ba ngi kwah ban kren ka sngi. Bad ngi ngeit ba ka sorkar ruh kan sngewthuh ba kam dei hi ban pynsngewbha ïa kine ki briew. Hynrei ki ban leh ka jong ka kamram. Sa phim tei ne phi leh kumno kumno ka government leh ba leh ka jingangnud ka jong u paidbah ka jong u trai ri trai muluk ka dei ban weng noh kita ki briew namar ba ki la long kita ki ba long kita ki aisur, la long kita ki khñiat kiba pyndik ïa ka ïaid ka ïeng namar ka thie ka dei ka ïew, ka dei ka ïew duh hangthie. Na ka lyng ka Bri Hynñiewtrep ka nongkyndong ki wan. Teng teng ki shah harass, ki shah tuh, ki shah luti. Ki nongkyndong bapli shaei kin nang ban leit sha thanat ban complain shane shatai. Ka la shu kut noh hangto. Te ka jingdon ka jong ki hangto ka pynwit naduh ka traffic, nadong shadong, lor ki sah beaiñ. Te da ka leh katba ka leh ka sorkar, da ka jingkwah ka jong ngi weng noh ïa ki.